Mana ka beli ida penman da penlong gani ka sisi komiti trong ka APS SLC hani ha thangmo na bha ka election ka MP de chan na bha i ka parti trong i to ra parti ka general ka parti trong i chai rilum na bha i ki chai rilum te trong i hani ka tribal area na bha to re bha kini ki chai general i gicak kiri lum i comeback i kadiak kam duna i tho tar ka khli jong i emre je i panbiang perkhat kam kai kini ki bongali ki malwari pha ite bu kani ka an kani ka siksidul ka bha i ki chai rilum pha ite se em kom chop i em kam je i jo ka jing chai ka jing chia da lor halor kate wen kini ki cai khasi cai kharwang ki cai nongtung ci bha perkhat ki mane chop kani ka APSLC te tengki ya chabe dani po karbiang long tele ha ka ain te gamte char ka na bha kani ka parti jong i ha ka rilum en kam ja chonglang ja salang kin ya kini ki cai rilum ki ongre du ki karbi ki khasi ki garo ki ni ki tiwa kini ki boro baro em kam ja chonglang i na bha kani te ka thau chong i to re ka thau dikhar yo ka ni ka karbiang long le man yo state ka man yo ka kani ka autonomous state te yo ka long kam ka mekhalia na bha yo kini ki chak karbirol te kot ka ve em ka scheme ka sakuri na du ka contract le yo iya kre ting ka chai chong i ki kinja rilum te karpat nga ya phi ki chai khasi ki chai kharwang ki chai nongtung baro le em kam ja so lang no bo i mana chop ite yo i japai lang yo i jabam long ya bam lang kin dia katiar wa jo i data da cerong dan neng le manda jo i role kani ka council chong ite yo i bam lang yo i ja bam lang hani ka constituency ka ni ka chinthong le na bha ite phi boy rateng phi boy sarom te poino phi i welcome ya phi kini ki menser le kini ki roman le kini ki pedeng tlek ki tlek kini ki umat baro le phi perkhat jakate ka parti jong i jo i bam lang jo i suk lang karpat ja phi ting ko te don hi khoblai